Balei ka Kong Aibandaplin Lyngdoh Nonglait ka rem ha ka MLA election ba la dep tang 38 vote? Phi tip kaei ka daw? Don ba lah ban tip kaei ka daw? Ka daw ka long namar ba ma ngi ki paidbah ngi ngeit than ïa ka hamsaia jong ki briew. Ngi ngeit ïa kito kiba ong ba ka Aibandaplin kam pat poi shano shano, na kata ka daw haba jied ïa ngi ka Congress, lada phin jied ïa ngi kan jop ïa u NPP. Ka dei tang namar kata ka daw kaba la shu ïa ngeit la ngeit. Bym sngewdon lyer kata ka Aiban ba la dep election babe lut pat. Dei ne ym dei ne? Ka dei tang kata ka daw bad ka dei na ki shane ki thaiñ ba ki la pynbieit kita kiba jingmlien ban pynbieit ban leit rung ïing ban ïathuh khana ïalam bakla ïa u paidbah. Kajuh mynta ruh ka long ka Voice of the People Party kan ïoh ïa ka bor synshar ha kawei ka sngi lada u paidbah u ïeng skhem. Hynrei lada u paidbah u ngeit ïa kine ki khana kiba sdang ban mih mynta kiban ïalam bakla ïa u paidbah, ngin babe biang sa kawei ka sngi. Namar kata ka daw ka dei ka kamram jong ngi ban leit sha u paidbah ban pynshai. Don ka por kaba ngi lah ban pynshai, don kaba ngim lah ruh ban pynshai namar ka por. Haba ngi kren ïa kano kano ka jingkren, kine kiba pyrshah ïa ngi ki thap hangno ban ïoh ban sot ïa itu i jingkren ban bret sha u paidbah ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Mynta ngi don ki video kiba pyrshang ban pynsaphriang hana u Bah Ardent u kwah ban pynshlur ïa ka shongsang. Kane nga la kren ha kawei ka jingïalang paidbah, phi mut nga nud ban kren ha ka jingïalang paidbah ba ngan pynshlur ïa ka shongsang? Tang na kata ka jingpyrkhat ruh ngi la dei ban ka kam kai. Dei ne ym dei ne? Da nga kren man haba rieh, haba ym ïohsngew briew, kata te lah ban ngeit. Haba don paidbah kumne nga kren ngan pynshlur ïa ka shongsang. Hynrei nga ïasaid bad kita ki briew kiba pyrshang ban ha ka jingïa-debate, ha ka jingïatai, kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Bad namar kata ka daw lada don kino kino ki khubor kiba long pyrshah ïa u Bah Ardent, kiba shu pyni itu khyndiat 15 second lane 10 second, nai peit lane da phi la i, wad sa ka full video lane ka video kaba baroh, kaba don ïa ka jingkren jong nga baroh. Ba phin sngewthuh ïa ka phang. Ngi donkam ban stad ki paidbah, ngim dei ban shu ngeit katba ong. Na kata daw ngi donkam haba mih. Are don kiba phone ïa nga na shatai sha South West, ki ong ba la phriang ka khubor shane ba phi ong na ba sha Nongkyndong donkam ka roi ka par, donkam surok. Nga ong haba nga leit ha katu ka meeting Umdohlun, nga ong ngi hap ban sngewthuh kum ki paidbah. Balei shane sha Umdohlun lane balei shane shapoh kine ki thaiñ Dom Ïasiat, balei ne rah kita ki surok double lane, ki surok kiba heh? Ïoh don jingma, ïoh dei ba thmu ban tih ïa uranium ban. Ka dei ka jingmaham ka jong nga kum nongïalam, ym dei ba nga ong ba nga pyrshah ban ong ba ym donkam ka roi ka par, nga ong katkum ka jinglong ki shnong. Ki don ki shnong kiba ki donkam da ki lynti kiban ïaid kali mo, ki kali rit. Ki don ki jaka kiba donkam ki surok heh kiban ïaid lai saw tylli ki kali. Kane ka surok ba ka National Highway, da kumta tam ai surok heh lut baroh khoit sha ki shnong ki thaw. Dei ban don ka jingmut balei leh rah surok heh shatai. Kaba tieng ka long ïoh ka jingthmu jong ka sorkar India. Pynbiang phi kwah roi ka par ngin wanrah syndon da ka double lane, wanrah syndon da ka highway, khnang ba da la biang lut ngin sei uranium ngin leh da ka bor, ym don ba lah ban saham. Ïoh ka jia kumta ka. Hynrei ïa kata ki pyrshang. Te namar kata ngim lah ban shu ngeit ïa itu i khubor iba mih 15 second, 16 second pyrshah ïa u Bah Ardent. Oh, mynta ki pyrshang kumno. Mynta ka don ka jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Te na ka liang ka jong ngi ngim don ei ei ban ong. Nga don da kawei ka jingngeit. Lada U Blei u la ibit ba ka Voice of the People Party kan synshar, ngam da donkam ban pyrkhat than ïa kita ki jingpyntieng lane ki jingpynsngewthuh bakla. Ym don ba lah ban khang ban synshar. Mynta ka dei ka kamram ka jong ngi pat ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Namar kane ka jingpynsngewthuh bakla ka dei kaba shyrkhei bha. Ka shnong ka thaw ka pluh, don ka jingjia ha Mylliem kaba i barit i bym don ei, hynrei ka mih khubor shabar, oh ba kata ka Mylliem ka la long kumta, kata ka Mylliem ka la long kumta. Kine ki dei kiba shyrkhei bha ha kine ki sngi kiba mynta. Namar kata donkam ban da pynshisha. Donkam ban pynshisha. Te ngi wan ha kane ka por kaba mynta. Peit mynta aïu ki ong ïa kane, aïu kane ka election kaba mynta. Kaba ngi sngew thamula ban ïakren ruh. Hynrei jait ba ka la mih shabar te hap ïa pynshai. Bapli la kynnoh ïa ka Aiban ba ka dei kaba thok. Ka thok ki da ong. Ka candidate, jingsngewthuh met te phi. Ka candidate jong ka VPP ka thok. Ka pass tang class 12 ka ong ka la pass ïa kata ka theology. Hynrei nga ngeit phi la i ha kine ki sngi ha ki YouTube channel, ha ki social media, ka la mih kata ka jingshisha. kaba la mih ka jingkylli mano ba thok haba kumne. Thok u Bah Ronnie ne thok ka Kong Aibandap. Haba ka Kong Aibandap ka la don da kata ka certificate Master of Divinity, Bachelor of Divinity. Kine ki certificate ki don hangne. Bad lada phi peit, bad nga peit ïa katu ka news channel, tang hapoh 24 kynta ruh ym pat don, ki nongpeit ka viewership la jan kot lak. Te nga ngeit ba phi ruh phi la ïohi ïa katu ka jingshisha. Ka long kaei kaei ka kam kaba ngi sngew lehraiñ ban ïakren ba kat u rangbah briew. Ngam tip la ïoh siew ne pat ïoh siew, ngam tip, ngam dei ba lam lorni. Hynrei dei shu peit na ka dur te la i dei dur ïoh siew hi. Ha? Tangba long ngam da tip bha namar ngam ju kham lorni mo. Nga peit ïa ka dur khmat te la i briew ba la ïoh siew. Hynrei ban dang kren kum ïa kine ki ktien khlem ka jingpynshisha ka long ka jinglehraiñ kaba khraw. U don ruh pat kiba ong ka candidate jong ka VPP kumba la kren da i rangbah shnong ba ka dei ka nongwei. Are sah ha Lawsohtun, u ïa lade u sah hapoh Lummawbah. Kumno nong ba ka dei ka nongwei? Lada ka dei man na West Bengal lane na Bihar, te da peit ka dur ba makeup dur ha nong da peit. Sha ong nongwei. Ngi jngai tang 1 kilometer. Ha ka election ka la nongwei. Oh, ngi jngai, nangne ngi leit na Mylliem, ngi poi tang hapoh Umsning, ki la ong nongwei. Kata mano ba hikai kata ka jingkren? Ngi mih nangne na Mylliem, ngi leit sah ha Sohra, ki ong nongwei. Wan u dkhar pat nangtei na trai duh jong ka ri India, ngi ong mama. Ha? Ai kyrdan kñi. Te, ai ïa kine ki sngi la don ba ai kyrdan kpa ruh te hana. Namar kata ka daw sa katno ngin shah pynbieit. Te namar kata ka daw ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam ban pynlong ïa ki jingïalang kiba kum kine. Ngi sngewthuh, ngi khlaiñ bha hapoh Mylliem. Ngi rem mynne tang 38, tang 38 vote. Ka lait noh tang ka Lawsohtun. Hynrei ka wan pat kane ka Pomlakrai haduh shane ki Mylliem, Mawiong, Lyngkynshad, Barkhoit ki wan shane, ka wan sa ka Sadew bad ka Laitjem. Kita ruh ki dei ki jaka kiba ka party Prah ka khlaiñ bha. Hynrei ngim kwah ban leh sting. Ngi kwah ba u paidbah un stad, u paidbah un shemphang, un tip kaei kane ka seng saiñ pyrthei. Nangta un tip kata ka VPP ka dei sha ka seng kaba kumno. Namar ngi la ïathuh balei ngi seng ïa kane ka party. Ngi khlem seng ïa ka VPP tang ban ïaleh election. Ngi seng ïa ka Voice of the People Party kum kata ka seng kaba ngi lah ban lum ban lang ïa ka jaitbynriew, ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, ban pynriewspah ïa kane ka ri, ban pynshngaiñ ïa kane ka ri ka jong ngi, bad ba ngin kiew shaphrang. Ban hikai ïa ki paidbah ba kin sngewthuh kaei kata ka election, ba kin sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar, ba kin tip ïa kita ki jnit ki jnat kiba don ha ka synshar ka khadar. Ngi leit ngi hikai ïa ki paidbah. Ngi leit ngi ïathuh ïa ki paidbah ba kin sngewthuh ïa ka bynta ka jong ki bad ka synshar ka khadar, ba kin ym shu ïahun tang ha katu ka shongshit ar bnai lai bnai shuwa ka election, ba ïoh pisa ei, ba ïoh kiad ei, ba ïoh bam ja dih sha beit ha ïing u MLA, ym donkam dih bam shu sha ïing beit ki bnai ki bnai. Shah khuid ïa ka pyrthei. Bah Ardent Lyngdoh, phi dei u khlur ka ri. Biang. Sa une u ïakhun ïa i hok i ïong i da u khynroo Chrisantus Sosngi, u pynjop i ïa u kam u MDC ha ka lama miet rong ïong ka VPP ha ka party u khuid u ïa u ïa i. Biang. 17 nang ba mih Myntdu sa ba khot lang ïa phi to pynjop da u Prah. Ka jingkylla ïa wan ko hi da chna da ïoh i ka sorkar wa kani ki khian ki diaw waroh u ïap ki u pli. Bot wan ki bridge ong kamni. Um toh u beiñ, um toh u kynnoh, kular ki heh chikhoh chikhoh. Pynbeit ki i man la ka san snem, wym beit de i ha une u snem. U khot ïa phi ki lok wa maya, pynthymmai to pynkylla, ha mih ha juh ïa sma ïa put, kam ka thwai wa lyngen ka wa jngut. Ki constituency to sngewthuh heini, ïa ki jingeh ïong nga ïong phi. Ki MDC u ïa pynbun shuwa, pynkhreh ïong u 28. Pynjop ïong i da ka VPP, pyntam kam ha ka por MP. Ham shah pynbeit, 1500, da baw beit ïong i da u prah. Biang. Number 1, pynduh ka corruption. Number 2, chibun bah ki issue. Number 3, Meghalaya ïong i, Meghalaya ïong i u pynkylla katu dei wi. Number 1, bun ki wapah waphon. Number 2, da buit da sien ki bru. Number 3, u pynjop MDC, chirong da u prah, ïoh khyrngiat ki.